ka jingo ka burom bat ka jingyero na ai shoblay ubala paniyo hangi nyakani ka por ka bakordor nagabanta bangin shekri yotrai hakani ka stop jongar ka sgi ka yotrai legba ka group ka bangin iton ka WhatsApp group ka bagilay kerting ka online Bible study but hakani ko por nga ai kublay ni ka bantay Mr. Sherman I belong inong ilam jongar ka jing shekri ka jungi yotrai but ya pi baro ki parad khat ki badan hakani ka group ka jungi ya pi ki parlo ki parajo ki ban sayo snow ye ka ju ji kai hakabangin sayo ye ka ban share hapiru bak ka jing kublay ka jonga ya pi baro along hak kerteng ka badan bortam ka kerteng ka ju shajob ka kerteng ka bangi tip ye ka kum udang patim bakata ka ka kerteng jong kublay ubalong Jesus Christ bentang iladan hakani ka landong ka bakhat lai nakari ka thup jinghikai ka bagilai kerteng ka jinge haswai ka bangin yo ye ka jinghikai le ka landong ka ban thamai ka bangin ya pulilang ye ka bangin yo ban snap ka jinghikai le ka ktir ka joblai ladan ka we ka jing permana bakata ka jing permana ka long kumni kalong ka jing permana ka skol tnap kalong ka jing permana ka ba thau thamai jingmot ki berkhat ki jungi habangin pedang ye ka kumba kalong kata kalong kumni hakabat sedang hakabangin lasnai ka group kabangin ai ka jinghikai ka ten ka joblai kit khat ki badan hagar ka group kidei nakabalang presbyterian ka jongi hanre ha ka jingyalam ka joblai katto katde tli ki benai kiton wo ki weipat ki para bangai ki jongi ki bakwa ban ya snok tilang ki bakwa ban longi kum kit khat hagar ka group ka jongi amdi ni kata ki don rupat ki wei ki ba utrai ukta ki ba utrai upen kendo ki hakaba kim pat yo lahat benta ban pedang yo Jesus Christ hakaba pau renga ngai sama ka bari ki la pedang yo Jesus Christ ki dot hakane ka group ka jongi ki bom pat long Kristan ngala ba hakaba pau harai ki la long Kristan hakaba bari te kani ka de ka jingyalam ka jong blai ngai ina ta but lemba ka de ngi kam bagin yo ka ka jinghikai ka bakordo but kum juru bagin long shipara ha utrai hakaman sim ka jongi but hagar ka por ngakwa ban pasat ha jingmut ki jing perkhat ki jonga bar ki jong phiru ki ba yo snow ye ka jinghikai kenyo ka man sim suniam kenyo ka jing snona ka jing snoniam ka jongi kata ka namla ban pedin ni but hagar ka group ka bangingi don minum hikaya ka nu ka niam hareng hikaya bet ye ka tien ka joblay haga jinget ka jongi ya u Jesus Christ nani tu ipi menchua ngaru ngade briu da snoniam bha ngala ban ong u Orthodox Presbyterian Handrai hadin bangala puli ka tin ka joblay hadin bangala ngam dalabi ka tin ka joblay kata ka jing snow juga ka long ka Bakla ka jing snow niam ka de ka Bakla namaru Jesu aba once ka putay shim wan ban pinsan ni ka no ka niam shim wan ban pinsan ni ka no ka ba mangi ni snow tu ha ka niam ka jongi harai upinsan da ka jinge namar kata ni puli ka city ki nong room ka lanang ka san lai thu igi bala pinsan ni ha ka jinge daw Jesus Christ amde la pinsan yangi ha ka no ka niam lada la pinsan yo brio haka niam ka bo ladang long Kristan ru ka biang be andre la pinsan yo brio ka brio kalong da ka jinge ha khon jong blay u belong Jesus Christ lese ki don ki bay asko ha ki por ki badang don ki sko niam hadu menta kam de shu ko por ka ba phin kit ala de ka sa bread no weng no kan ther no ka de ka jing bakala ka de ka ba pensap ka de ka jinglong ka ba pen do i phi shibon ka jing ko haka jigim ka ba kan jaman se kata ga ka jing pasat jing mo jonga hasua bangin yo bar hikai ga jing hikai ya kan de ka lanong ka ba khatlai te banta gin yep teng ya kan ne ka lanong ka ba khatlai bat haka ne ka lanong ka ba khatlai gin yo ga jing hikai sopang ka jing hikai ka ba Bakla ka jing hikai ka ba Bakla
Hiparlok bai jonga baro. Kalong kabada tan. Ladang yim pet ngor. Ya ki jinghikai hakiri ki sngi ki jongi ki bamenta. Namar ki don shimon. Ki ba shim kabu. Bantan smuto bakla. Ya ki jinghikai. Lane ki jingit ristan. Ki ba yalap. Ki ba hikai. Penban. Ban penting. Ban pensmir. Ban penkat kerap. Na kata ki jingit. Na uji sukras. Lani ha uji sukras. Ki para bangit bai ngamlong ubastap. Bat ngamlong ru ubasyampang. Hari wat la kata ru. Ngan persyang barwan ra. Ya ka bangin jas ngautu lang baro. Daga jigarap. Kaji ismay. Kajang utray. Ngam kwa bau tang mga ngan ngautu kalabiang. Tang mga ngaday ban yo ay Jinghikai kalabiang ringa kwa babaro. Ginyo ay Jinghikai. Kapag ka original, kamday ka duplicate. Ka original, ka bangin say, bangin bet, kum nagkaksin ka job lay. Ka bangin numikran kanu ka Jinghikai, jong no yam. Menta, haswa ya ka bangin yangam ya kata, ka Jinghikai, ka Bakla, ka ba manging yam hagar giswi. Lakwa bangan keli ko ke jingkeli berkata ke jingkeli kan yarap sibut ni ke benta jongi berkata ke long kumdi kabakum kanu ke Jinghikai ke Bakla kabakum kanu ke Jinghikai ke Bakla ban juba pe ke jingkeli kam dei kaba jadi ke besupha kata ke long kumdi ke Jinghikai ke Bakla ke dei ke baklam nong rem ke bana ke tin ke jinghisha ke bolong ke tin ke joblai kata ke Jinghikai ke Bakla. Kelam ke nongrem ke fin ke joblai kala baik ke Jinghikai ke Bakla. Ke Jinghikai ke Bakla bonsin ki mi na ki briu ki bayai da ke jing snow. Ki bi tu kanai ke jing snow. Jongki ke ba ki snow. Tu yeladi ke ba ki snow. Ye ke ke ba ki snow haladi bagi hikai hatuai. Kata ke Jinghikai ke Bakla. Lani ki tu kana ya ke jingyo semua paten nano re nano kataru kadai ke Jinghikai ke Bakla ki para lok bai jonga berki para ni bangit ke Jinghikai Bakla ke miru na kitu ki priu ki bom jupediang ya ke jing pen ilam jugi we ke jing ajimut jugi we na kita kimi ke Jinghikai ke Bakla Jinghikai ke Bakla bunsin kimi na ki briu ki persyang ban hikai da ke bors ko tu briu jing start briu bat ke jing syempang briu o mensim o blai onam yo lahat ban hikai ki bat ki kirkiru ban hikai ki nu ki jing so tu jung ki hakiwe ki klam da pensyong nong rimba ki klam da perkat bah Bak kim abru ia kepor. Kabau Jisu. Ulah hikai. Hikan mau Jisu. Uang di senran jauh hadin ba un shua ba un kiu no sebenang. Uang iki ba kim day ban kerki ban hikai lani ban jalap. Pinay ban abe kepor. Tak ndala pan kup ye pide kebor. Pin salong yang hinong try yang ha Jerusalem ha Judea ba ha Samaria ba ha bakut jaga pertai. Katakan ke Jinghikai jauh Jisu kalong ban abe kepor. Nama hak por bau Jisu dan don rika bagi senran uhikai kumni. Hak gospel jo yadet kalau nang bekat sau kad khat ke art gre we tu egi kumni. Han reu tau nang pen kena man sim ba kuit ken. Ya ka bau pa jonga un pa hak gerpeng jonga utaken un hikai fi. Un pen ken mau ye fi. Man sim jong utrai. Udeu ubasta. Ubala ban hikai ngi om mangingi hikai yo man sim. Ubalah ban penken mau ini ki bamangingi la klep no kibre. Utau de munsim jong trai. Jisu wong ap de uta. Munsim ubolong nong kai. Bat unong penken mau je pi ya ki baro. Ki para bangit ki para lok baro. Bagin sutu ki Jinghikai Bakla. Tongin ye puli na ka ktien ka joblay hakane ka po.
Barhashuai ka bangin yang ngam si kata kecing pule juga tien ke jauh belai katon sa kawai per kecing keli ke bangakwa ban keli hakir ke por barkan long ke jing rap yengi ban slotu kata kalong kumli nado meno ke jinghikai babakla ke ladon lani ke layo rong ke lasdang haka pertai nado meno ke jinghikai ke babakla ke lasdang bandon haka pertai kidon shibon kiba perkap bagi jinghikai ke babakla ke debet tang hakir ke por bagi sngi ke jongi ke bagi im mentah ke bagi tip ya ka hakis sngi ke bakhadu kidon kita ke jing perkat ke jongi kibangi perkat bagi jinghikai ki babakla ki debet tang hagi ki sngi ki jongi hare mentapa ton ni phai bat ngan ka tim ka joblai nado beno ka ki jinghikai ka babakla ka ladon haga perthai ka jinghikai ka babakla katkup na ka tim ka joblai ka yathu ingi nado ka kitab Genesis ka lanong ka balai ka khat ka baningkong hadu ka bahnyo Bakla dan kata ke jinghikai ke babakla hakani ka perthai bagata ka long pikan mau ba ublay ula bu yo breu hak peradan bat ula pelong yo breu ku nong sencha umbani trelang ya ka jing pelong ke jong ublay bat ublay hukum yo breu ka long ba umde ye ka ban bam ya uso jong uding ka jingtep nama hakata ka ski ke ba ubreu un bam ongutrai pinyap na kabayap siya. Bati yui naga kitab Genesis kalau nang balai kita kebeningkong hadu kebanyo itu ingi bau syaitan lawan banpong ka dor jong tseng ban nyekran bar ke briu ke bangitip kerteng ka im ban keli ya ki ki ba ubriu bar ublay ki yekran bar ke briu kalau itu lot sisur sidur ke bapli kalau itu lot haulu syaitan baru syaitan usngo ba ke briu kalau itu ba now tau ding jo jingtep kimdei ban bam namar hakata ka ski bakti bam ka jingyap kan wan haki pi ka jingyap ka bau blei ukran hakri ki briu habakin bam yo tau so jo jingtep kamdei ka jingyap ka ba mengingi nitep ka bangi haban tep iki ka jingyap ka bau blei ukran ka long ka dei ka jing good no ka jingya dei ka jong briu bar blei hakapor ba ubriu pen khengi ko hukum bar hakata ka por lat put no ka jigi dei ka jo ubriu bar play usaitan pat uhikai de khongpong uang upenuan ni ka de jihikai chuki uang lada pinbam pinom yap sisa pinong penban kum ki blai bat pinong ki bestar kata ka de ka jihikai bakla jo usaitan ki para bangai pe ie bar ki para lak baro ka jihikai ka bakla hakali ka tokai kalarong nadu ka per eden amdei tang hagir ki por ki jongi ki ba menta re nadu ka per eden kalarong ka jinghikai ka bakla bat ka jinghikai ka bakla kala job yo adam bat ka iem ki balong ki bring ka ningkong ki ba blei ka tau bat hadu ki sgi ki ba menta ru ki nong skai ki ba bakla ki kwa ban job ye shibun ki mungsim ki ba loi ki mungsim ki ba ublay urat hau kordor nagadaga daw habagi puli ka tien ka joblay haka Old Testament gisham shibon yagi jinghikai ki babakla gisham baki briu ki mane blay thau kita thau daga tiga chongki bat ki mane bat ki mudur yo blay baulong kumuta blay thau saru kita ki jinghikai ki babakla yaga bagi sham naga tien ka joblay Nangsa kabangakwa hagar por banwan ra ita ta jinghikai ki babakla ka ba ublay ulamaham ba kimdei ban sngap biki bakum kita ki jinghikai talong naga kitab Deuteronomy kalonong ka bakhatlai kad khat ka meningkong hadu ka balai lada pimpuli pinsyam ni gini kimtin ki bong kumdi lada udong yetu lupa ulabi hapreng jongpi lani udong posmiu yaki jing posmiu bat ulai hame kadak lane ka jing pala bat lada kata kadak lane ka jing pala ka urlang ya ka baula keren udaong to yang in yamani ya ki wei pat ki blai ya ki ba dam jusip to in sekreki to wat shashkor me ya ki tin jong utaw dang itu lupa lani
ya unong pos new ya gijing pos new taktin ga jong blay kala maham lupa yang ikalong nanu ki por ki babandare ngindai ban sngap kita ginong itu lupa ki bawan man ya lap da ka wei pat ka kerpeng jong blay ya ka bangi ngila ngai ya ka bangi ngila pliang ya ka bangi ngila yang ka nong rim jong ka jing sisa bangi ngai yo blay ba sisa ba yo ta ong trai phim dai ban sa score la de phim dai ban vote ki hari bat uang ru ba phim dai ban sngap bat sa score ya kita kinong itu lupa ba kita kinong post new ki jing post new ka ba kita kinong itu lupa ki itu be tang ki jing post new ki jong ki kim ye thu pan ye ka tien ka balon ka jing shisha na ka tien ka job lay ong try thi wat sha score ka mo da yu thi wat ngai ye kita kinong ye thu lupa ki be thu hangi tang ye ki jing post new ki jong ki pitep ne am para bangai be ba ka jing post new ong u Solomon ha ka kitab Ecclesiastes kalonong ka basan ka khat ka balai ba ka jing post new hi ka wan na ka jing tun kam na ka jing terkhat jongi hi ki bro na ma kata u blai uang pi wat sa shore kita ginong ye thu lupa ki ba ye thu sepang ki jing post new te na ma kata tung ye phai bat nga mantra sa ka kitab Jeremiah kalanong ka ba arpulai ka khat ka ba arfo san bat ka ba arfon riu ka ong kumdi na yo snow ya ka ba la ong kinong ye thu lupa ki ba ye thu ye ka jinglam ler ha ka kerteng jonga ki yo ong ngala post new ka di khon ka ba fon riu ong slam kat no ka ni ka long ha ka dono jong ki ni ki nong ye thu lupa ki ba ye thu lupa ye ka jinglam ler ki nong ye thu lupa ka jing shukor ka do no jong ki hikai ki para bang ye so thu ka ten ga jong blai ka ye thu ingi ba kita ki be thu tang ge jing post new ki de kita ki nong ye thu lupa ye ka jinglam ler ki ba ye thu ha ka kerpeng go try tang ba kim de gi jong try ang ka ten ga jong blai ndai ba ong ba Ps Niangmih ang ka ten ga jong blai ba kita ki nong ye thu lupa ki thu ge jing shukor jo ka do no jong ki ka Bible ga ang gupta ki thu ge jing post new jong kata ke jing syukur jong kata nut ke jong ki ba kipon namar kata ide ban husiar para bangai be ya ki jinghikai ki ba hikai yang ki ba yesu ang ye ge ski ki ba bantang ide ban husiar ide ban tengor ba ide ban da puson ba ide ban da perkhat ba kalenong ka ba arf khandai jong ka kitab Jeremiah kalenong ka ba arf khandai ka khat ba prab ba khandai ka ong kumnis nga napa kumni wa utra kita uplay ki Israel wat sha ekinong ye thu lupa jong pi ki ba hapdeng jong pi ba ki nong khan jong pi ki ban shukor ye pi le wat snap ye ki jing pos new snap wat snap ye ki jing pos new ye ka ba pi yo pos new na ba ki nong ye thu lupa lamler happy ha ka kerteng jonga ngan ngam sim pha manga ye ki o trai ti ka tin ba jong ple ong kini ki ba ye thu lupa lamler ki be thu tang ye jing pos new ha ka kerteng ga jonga ki ye thu rei ong ngam sim la pha manga ye ki o trai kata ga de ga ji ka ju ga tin ga jong ple ka ba ye thu ingi ha ga ga por bangim de ban snap ye ki jing pos new jong no re jong do re gi de ban tip re gi snap ka don de am ka jing sisa naga tin ka jong lai ti hagar ka por nga kwa bat ban pan phai ya ki jing mot bar ki jing per khat ki jongi ha ki banta naga tin ka jong lai ki badon ru ha ka New Testament ka Jinghikai ka Bakla ka jur bha ha ka por jo ki sanran Jesus Christ namar habala yau Jesus la rongno de ka bakum ka ta ka por kinong hikai ki Bakla ki mi bat ki ba penslo to Bakla ya ga jinge kristan ha ka to por na ka ta pinsham ba ki sanran jo jisu pinsham bo apostol Paul u bolong sanran jo jisu Kristi uju tho e ki kot lame ki shithi se ki balang ban yada na kita ki hikai ki Bakla hakane ka New Testament rong isham me ki hikai ki Bakla sa phang ka ta jingmani blai
haka kitab kikam apostol kelenang ke bakat cendai ke khat ke arpawai hadu sau pawai ke tu ini bagi beriu ha Ephesus wat ha bakila long Kristan yelang nget tau Yesus kidang Yemani kata ke blai tau diana kita kidai ke Jinghikai ki Bakla kakam apostol kelang bakat riu ke khat pra ke tu ini bagi don ki para bagai ke tu pot ke pasnam ki bagi lek ki nong le bertang namar bagi lek ki nong le bertang ki pen thame ki de kam ki baki ki pen pau kita ki kamba ki kam khala ki jongki hak fat ki pai ba kumsa ki pai ba ki julei hakini ki nongle bertong kata kadai ke Jinghikai ki Bakla kum ki Kristan yinde shu ban le sekita namar baki de ki Jinghikai ki Bakla hakapon to ki senram le ki joki apostol ke jur bha ki Jinghikai ki Bakla kum baglong shikmap nakata kada upol baki senran jo Jesus Christ Hiju thok lagi siti seki balang, lame seki berusibat, banya dan lagi Jinghikai ki Bakla, hakatu ke spas nam. Ki para bangit beit jonga, hakari ke por, ngadon lai teligi kenhun, ki ba ngakuwa ban wan ra hakari ke por, kum ke Jinghikai, ki bolong ki kenhun ki Hikai Bakla, hakatu ke spas nam, jogi senran jong Jesus Christ, bat jong apostol Paul. Ka kenhun ke peningkong kedai, kadai ka taka bangitip ke kerteng ka gnosticism kanai ka kenhun ka hikai bat ka pen skotu baka jing sat ka khamkor ban ka jinge hau Jesus Christ ban yo ke jing pelem kata kadai ka Jinghikai ka jongki nangta ka Jinghikai jongki ka long ba kin priang ya u Jesus ba udei ubriu hada juga por ba udei ublei kata kadai ke Jinghikai jong kini ki gnosticism kadai ke Jinghikai ke jurba haka spasnam ke ban riu po edi kini ki Jinghikai ki pau ba haka por ke ki apostol nakata ka dau upol upen shai ya ke jinglong blei Jesus Christ haka shiti shiki kolosai kalau nong kaban mingkong ke dekat ke khatan hadu khat khandai kalau nong ka ar ke dekat ke ban riu hadu khandai pintuli ke ni ke banta upol upen shai ya ki Kristan ke juga por bakim dei ban sngap dia kata ke Jinghikai jong ki gnosticism ki Hikai Bakla nama kata wong udah hikai sepang Jisu baka bor ke jinglong blei ke shong telihau kata ke Jinghikai jong apostol Paul banjadana kita ke Jinghikai jong ki gnosticism dia nama kata apostol Yohanes ru uhikai paru wong hakisiti ke baar mereka tu ke dekat ke bah nyo wong ku beli dapat shibon ki dong syukur ki ya let me se ke perpai ki bom ya pla ba Jesus Christ uan hagado unike unong utau nong syukur bat unong yele persya ya ukres ti apostol Yohanes ru upen syai haki Kristan hagado ke por baki don kita ginong syukur ki ban mich ke pertai ki bom pla ba Jesus wan hagado kini ki gnosticism ki ngek ba Jesus ba Jesus ulawan ban kha haka jinglong do ga jong o lani la shashit ba la shashitom halal ka ding khna ban pan em ni ka pertai lani ba ulami pa na ka jiyap kini ki gnosticism ki ngek kata na kata ka da apostol Johannes ba apostol Paul ki keran ni kini ki shiti ki tho ki shiti ban ya dah ni kita ki Jinghikai jong ki gnosticism kata ga jing pen smutu jong apostol Yohanes ba apostol Paul ya ki Kristan ga tu por lagi Jinghikai ki Bakla but kadon sa kaway per kenhun ka ba ni tip de keteng kata ga kenhun ka baar ga begini karen kata ga de ka Judaism kane ka kentin Judaism ka wan ka ketin Judah kane ka kenhun ka ai Jinghikai ya ki gentil ki balanget ki balapreng ngau Jesus Christ ba ki dei ban pendap ya kan yam ka rukom jong ki jiu nakata ka daw misham bau apostol Paul utho ya ki shiti sa ki nong Rom Galatia berkumjuru nong tho sa ki Hebrew upen syai lane ki pen syai saphang ka jing nong lengdo ukras namar ba ki jiu ki ston ki Jinghikai ki Bakla haka tu ko por
Ti langin pule ke siti si kinong room ke nong balai ke dekat bersipau bat ke bar fly upol ukran pedeng wong kumni amdan ubah hak hapertai uwe ruem amdan baro ngila lepop bat kila duno dule ne eno e ka buram ke jong blai ka bamot ki jiuru ki dei kinong pop ki gentle ru ki dei kinong pop naga ta da ong upol ka badan kam ka long bangin pediang bangin kongu ba bangin ngei yo Jesus Christ hagalong besan ket khat ka ningkong dalam periksaan yang ida ke jingat omdei de ka hukum omdei de ka rukum jingle niam jungi la periksaan de ka jingat ne kata kada upol nang tol ki sti ki galatia ki tu ki tanj galatia hagalong ka ba ningkong ka khat ban riu ka ba khandai ka landong ka ba lai ka khat ka san ka khat ka ba ningkong ha ka ba san ka ba banong ki tu ki benta ki tu hi ba upol upan sko tu shai ya ki ki para bangai ki beta ki tanj galatia ba kimdei ban ngai be kimdei ban ino ega daga jingai ke ba lapriang ke daga gospel ke balawan ya lap ki apostol ki jau Jesus Christ ang upol ladawan angel ru uban ya lap daga we ke gospel upol pi wat ngai kata namar kila bakla ke nongrem nakata kata upol u hikai lani usmokya ban hikai ban yada ya kita ke jinghikai ki bakla jo ki jiu ha ka tu por ki ba hikai ki briu ban pendap ni kan yam ka rukop ka jongki bat unong tho shi ki hebru ru ha ka lenong ka ban ningkong ka khat ka ban ningkong maris dang open kan mau ba ka jingai ka jongi ki kristan lani ka jingai ka long bai how Jesus Christ wang kum ni ublei habala kran menhendai hati teman dan kibun benta bar kibun ki rukom kinong yetu lupa hadir ki sni bar ki bakhadu ulatran hari wong yau bala thung balong udong yo ban pateng yaki ek baro da uru la thau ke perthai uba ulong unong tensan ka burom jongu bar kadur hi ke jinglong tenrai jongu bat ula kersan ki ek boro da ka tien ka bor jongu bat ula penong kacing penku jadi pop ula pensyong haka ketika mon ubak rau tam sejerong kata kalong kacing hita ju unong tho siki hebru ba ka nongrem kalong hak ha uta ukon jong blai ubadon ka bo ban penku yaki pop jo uwei pu we brio ubala syong haka ketika mon ubah hajrong tam e kata ka dei ka kerten jong Jesus Christ kita kini ki dong tho ki ba don ka jing kit kle dari ka jing sokya ban yadan ka jing hikai bakla haka tu ko por berka spasnam ka baki im ikan mauru baki kam apostol kalau dong ka bakhatsan ka khat ka beningkong hadu hatway ka yetu ini baki jiu ki penbor ki gentle ban orchia nani ban pendap ni kata kan yam ko rukom jong Moses kata dei ka kitab ki apostol kalau dong bakhatsan ka yetu ini kata ka benta but PUI ha katu benta ka don ka jiya sat jogi teman pesan bagi apostol na ka benta ka ni ka benta bagi dei ban pendap ikan yam korukom jong kita ki gentle ki bawan long kristan ki ba priang jo Jesus Christ handrei u apostol Petrus u yeng ban keren ni kata but hakari ka jingkeren ki apostol Petrus kalong open kesan lekini ki gentle ki bawan rung sa balang ngade ki balang ne jo Jesus Christ kalong amdai ban yo ke jing pem da kata ke jing pendap ke chongki kan nam karukom hare ban yo ke ke jing pem ke de ke jing ke junki yo Jesus Christ ke baki yo snow ke jing lap junki apostol ang upo ang Petrus ke banao tin mar kata ngiyo I ba Petrus upen syai ban yo ke jing pem kamde de ke jing pendap ikan nam karukom ka de de ke jing bat ke jing ai hak kerteng jong Jesus Christ kata gade ka bangisyam de Jinghikai go Bakla ki bami hakatu kapor jong disandram Jesus Christ ka balai ka kunhun ka bangisyam na katkin ka joblay ka bangila bansyam na kitab Genesis ka kitab Jingpatpau bunaw kalau nang baar ka khat ar khat nyo sa kita ki nikon laita kanai ka kunhun kidei kita ki bakam miladi bakidei kita ki apostol lani ki nong ye thulupa ki pansriyem miladi bar kita ki apostol Jesus Christ lani ki nong ye thulupa ki bam ya lamrau ya ki pat runget haka tu ko
ki bayal hamrau ye ki pat rungai ka jingmot jong ka tin Nikolai ta kawan ki artani ki tin kawe ke de Niko ka bamot pen khalam ka baar ka laita ka bamot upai ba Nikolai ta ka mot ban pen khalam ya upai ba rungai ha ki jinghikai ki jong ki kata ka de ki jingmot jong ka de tin Nikolai ta but we can now bo pon to talk shaki shiti ka baar shaki nong korem kalau nong ka ba cut away kalau nong ka ba cut away ka ba cut ar ter kaya tu ini ya ki jingkran jong u apostol Paul wong kumni hanrei kata ka bangal le ngan yai le ru nang bangan pendu ya ka dau na kita ki bakwa kem dau ba ha kata ka babe ki bale thau burom shim ya ka ju kumni shim yo shim ya ki kum ju kumni namar ki ba kum kita ki long ki apostol ba arsap ki long trai ba syukur ki ba pen sriyam de bar ki apostol Ukris ki Nikolai ta ki pen sriyam de bar ki apostol ki jong Ukris ki pen sriyam ho ki kai jong ki ne ka tin ga jong blai tang ba Pilong Jinghikai ki baklam ka jing shisha. Namar kata upor uhikai uang kumni. Ginong ngalay ya kata. Namar usaitan hi upan suriyam iladi bar uangel ka jing shay. Namar kata kam sumlong ka Bakla. Lada kita ki sekri jong kamu jong usaitan ru ki upan suriyam iladi bar ki sekri ka hak bar ki sekri jong utray. Kibala kiba hakap ka bakut jong ki kan long. Satkum jingle jongki kata gade ka jinglong jingim jongki ne ki Nikolai ta but ki nong batai ki thu ingi bakini ki Nikolai ta ki Jinghikai ki brio baki dei ban im kat baman ki dei ban le kat baman ki dei ban bi badi ban bam kat baman compare ka jingim jong ka do ka yai la ka jong ka jingim jong ka do ka jingkwa jong ka do ki dei ban pendap dei ki jingkwa jong ka do kata ka Jinghikai jongki ka jingkwa jong ka mensim ki dei ban pendap dei ki jingkwa jong ka mensim kita ke dei ki Jinghikai jong ki dei Nikolai ta ki para bangai ba ie ki don haduh mentate ki ne ki Jinghikai ki jong ki dei ki Nikolai ta ki badon ha ka jinglong jingim jong ki Kristan ki don ki Kristan ki baong ngin kong haduh sni so sa jan ginne ka roman gin bam ka roman gin di ka roman gin kran ka roman kat bangile long lot hanrei haka sni jo trai ngin sekri jo trai kita kidei ki nong buat jong ki Nikolai ta lada ki long haduh menta lada ki long kumta haduh menta kamot ki dang dei ki Jinghikai jong ki Nikolai ta kim dei ki Jinghikai na ki Jinghikai jo ka tin ga jo blai ka Jinghikai jo ka tin ga jo blai ka long haman ki khlep map haman la ka sni haman la ki por gin sekri bar gin ko ngu ya ka Jinghikai na ka tin ka jo blai namar kata hakar ka por shuwa bangan penkut no ya ka deka banta ka banungkong ya ka bangin sayo ya ka banta ka balai pat hakatai ya ka banta ka baar pat hakatai ka pat ka tayo ka bansawan kalong ki para bangin bi habang iem hagani ka spasnam ka ba jogi ka bang iem ka spasnam ka badap tang ki thala sudah ka spasnam ka badap tang ki klumar sudah ka spasnam ka badap ka tang ki kusla jingmot ikibrio kadai ka poringi bangin duriap daladi bangin puli ka tin ga jong play ho ni de ban snap le ki we ru ki Jinghikai ho ni de ban snap le ki sekri ki jotra hari ka ban nim kong e kalong bagi ban wat daladi ya ta Jinghikai ka tin ga jong play dei hang ta kin tin so so tho pinam tu mar ki jingmot ki jong pe namar pidon ya ka tin jong ka Jinghikai haka jingim ka jong pe Toblen kurkun ya rap ini ka ni ka Bible study ka banta ban kong bar ni se shampa ka banta ka bar ublei ka banta ka buram ka jong amen.